Ka Seng Kur Thabah Seng Kmie ha ka jingpynkhreh ban rakhe ïa ka jingrap 25 snem kan pynlong ïa ka jingïalang jong baroh ki dkhot ka Kur Thabah ha ka 16 tarik Nohprah 2023 ha Jaïaw Lumpyllon Dorbar Community Hall. Ïa kane la pynbna u President ka Seng Kmie u Bah N R Thabah ha kaba kan don ka jingpynithuh ïa ki dkhot thymmai bad kiwei ki kam ban sa wan. U President u la kyntu ban pyndonkam beit da ka jait Thabah ha ka jaka ka Lyngdoh Thabah ban lait na ka jingsngewthuh bakla. Ha katei ka jingïakynduh lang yn ai khusnam ruh ïa ki samla pule jong ka kur bad ïa kiba la ïaw karta. La khmih lynti kumba 500 ngut ki dkhot ka kur kin ïapoi ha katei ka jingïalang bad ka kur kan pyllait paidbah ruh ïa ka Almanak 2024. Jingpynbna ba ka kur jong ngi kan rakhe ïa ka jingdap 25 snem ka jong ka. Haba nga ong ka kur jong ngi ka mut ka kur Thabah jong ngi. Kaba ngin sa rakhe ha ka 16 tarik jong December 2023. Te kum ka kur Thabah baroh kawei, ngi sngewdei ban khot sngewbha ïa baroh ki para kur kiba don hapoh ka Bri Hynñiewtrep ba kin ïa pyllait kut khnang khnang ha kata ka sngi ban ïa poi sha Jaïaw Lumpyllon. Dorbar Hall jong ka Jaïaw Shyiap Lumpyllon kaba don ha Jaïaw, hajan jingthang briew. Ka jingwan jong phi kum ki kur ka pynshngaiñ, kan ai ka jingkmen, ka jingsngewbha, kan pynlong ïa ngi ka jingïatylli lang kum ka kur, kan ai mynsiem ïa ngi ki nongïalam, bad khamtam ba katei ka sngi 16 tarik December 2023, ngi khmih lynti ba ka jingrakhe jong ngi kan long kaba jop. 25 snem ka long ba ka nyngkong ka long ngi rakhe ka jingdap 25 snem. Kaba ar kaba ngin ai award ïa ki khun ki pyrsa ki jong ngi baroh naduh kiba pass matric haduh PhD. Te ba ki don la lang ki jong ki kyndon ym baroh ngin. Te nangta ngin felicitate ïa ki kur ki nongïalam pioneer members ki jong ka seng ka jong ngi. Ryngkat ha ryngkat lang ki mih lane ki rangbah ki jong ngi kiba la kot ïa ka 25 kynta snem shaneng. Te hangto ruh ngi la kynthup lang. Te ki bun kiwei kiwei ki activities kiba ka seng kur la pynkhreh. Kane ka long ka press briefing, kum shi bynta ban ïawer lang ïa baroh ki kur jong ka jait Thabah na kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia kaba la par kylleng sawdong ban ïadon lang ha kane ka sngi ban ïashim bynta ïa ka jingrakhe ïa ka jingdap 25 snem. Ki activities kiba kin nang wan kan long katkum ka program hadien jong kane. Haba ïadei bad kaba form ïa ki unit kiba ngi la don lypa, kumno ban pynkhlaiñ ïa ki bad sa kiwei kiwei. Ïa kane ka jingai award ngi la ïaid mynta la palat ïa ka 78 snem kaba ngi la ai award man la snem bad ngi khlem skip ka jingkut noh jong ngi ka jingai award ka la dei tang ha kato ka por ba wan kane ka khlam COVID-19. Te dei tang ka daw ba naduh 2020, 21, 22 bad mynta u snem 2023 ngin ai lang baroh saw snem naduh kiba pass matric haduh PhD. Te kane ka jingleh kyrpang pat de na ka bynta kine ki mih ïeit, ki mih san, nangta ki kñi rangbah kiba la kot 25 kynta snem shaneng. Kan long thik tang mynta u snem ka jingdap Jubilee lypa ka jong ka seng kur. Ïa ka census, kata ka dei kawei ba ngin pat lah ban ïoh census kaba thik. khynnah haduh mynta. Hynrei ha kine ki 25 snem kiba la dep, ngi la pyndep bun ki kam kiba ïadei kyrpang tang bad ka kur hi, kiba shen ngin ym don por ban ïa hynrei ki bun ki kam kiba ngi kum ka kur ngi la pyndep. Bad ka long ki para kur kiba bun ki tip ïa kata, namar ki don, ngi ju don ruh ki general meeting man man ka por ki snem ba la dep. Hynrei ïa ka long kyrpang tang na ka jingïakhih kaba ngi la kynjoh, ngi la dep ïa 25 snem mynta. Na kata ka daw ngi khot kyrpang ïa ki para kur kur ngi. Te kaba dei ba ka sngi kin don ruh ha kaba dei ba program ba English. Kaba dei ba ki program ba ngi la ïa kren shakhmat. Te kawei ka bynta kaba ngi kum ki samla, kum president jong ka seng samla Kur Thabah, ngi ai ka jingpyntip ba kumba ngi la ïa pynpynlait ïa ki raffle ticket. Te ngin pyndraw ruh ha katei ka sngi, kata ka 16 tarik, ha ka por janmiet, hadien ba ngi la dep ban pyndep ïa ki program baroh kiba ban rakhe ïa katei ka jingdap 25 snem jong ka kur. Te hadien jong kata ngin pyndraw, te kane ka long ha kajuh ka por kum ka jingpyntip sha baroh kito kiba la thied ïa kito ki ticket ba kin sngewbha ban poi ha katei ka sngi, ba kin rah ruh ïa kito ki slip ki jong ki. Bad kumba ngi la thoh ha kito ki, don ki instruction hapoh kito ki slip kiba ngin ym lah ban pdiang ïa kito ki slip kiba la jot, kiba ym ithuh shuh, ba la ban ong, kiba la pynsniew dur. Te sngewbha ban ïa buh bha ïa ki bad ruh ban wanrah ha katei ka sngi ban ïa don ryngkat. Namar ba ha ka por janmiet ngin sa ïoh ban pyndraw ïa ki. Te kine ki jingpyntip ruh khyndiat na ka bynta ka ïa, na ka bynta ka seng samla Kur Thabah. Seng ngin pynlait ïa ka souvenir jong ka jingdap Jubilee Rupa ka jong ngi. Ha kajuh ka por kan don ruh ka calendar jong ka seng kur. Te kane ka long ka jingtip ïa ki para kur ba ha phi wan tu sngi sngewbha ban ïa thied bad ban shim lang ïa kane ka souvenir ryngkat lang bad ka calendar jong ka seng kur. Ïa lang jong ngi ngi buh 10 baje thik. Ngi hap ban sdang kham kloi namar ngi hap ban khot ïa kito ki para kur ki wan na kylleng kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia. Te khnang ban ym bam ka por jong ki ba kin leit phai ïa ki liang ka sep, ngin sdang ïa ka por 10 baje thik step. Expect kumno kumno sha ka 500, 600 ngut kiba kin wan. Te lada kata ka jingtrei ka jong ngi ka ki i sha ka soh te ngin ba kan kham bun.